Kumbang yoi hakiran san social media baka seng BJP hapo Meghalaya katong san nadu siposit lene sipongot ki kertong haka election MDC ajar arpusan. Kum ki paiba jong ka bri nyong terang hatu pisno kumno ladaka BJP kaniyo aban psu kli ha ki HDC bat JHADC. Ha ni smotho laradai ka seng BJP makanaru hendra ki kertong ki dai ki para kasi jongi tang ba kawai ke bang haban smotho bat kan mau kalong ba uno u kandidat UMDC MLA lani wat UMP ro anom la abanila persya ya karai jong kanu ka parti namar kata le se lada ka BJP kan yolat bandrung ki autonomous district council kan bu jingma ya ka jaj penriu kasi jongi namar ngidai ki jaj penriu red bai Hari wala kataru ke syong hapi kinong jet pisno kumlo lada ka ka parti ke badan ke jing yadai ke bajan bat kini ki syet nyam Hindu neki RSS kinuan peniyang kertong naki konstituensi ki jompi haba perkat baha ki pabiang ki MDC ha ki autonomous district council hi ki khambla ki khambiang ki trai jaka lane ki sengrulum lane ki parti rulum nama ki kertong na kini ki sengrulum ki MDC na kini ki sengrulum ki dang don hi ka jingkit kli yala ka dustur bat kemlong thamai namar ki tip ya ka ya ka dustur ki tip ya ka komsan syar ka hima ka sima ka snong ka thau ka tip lut ya baro ki riti dustur relai no tang lada ki don ta ka wai par ka jingmut de ka jing thmu te ka ban ong ya kata Hari wala kata ro ni haban bisar baha ya ki parti riulum namar ki don ki parti riulum ki badan ke jingedai bat ki national party apa pai biang syaka BJP kanika parti ka don ke jinglong ke ba compare namar na kapor syakapor hapo kari India ki Hindu ni ki RSS ki penthut ya ke jinglong kerpang jong ki wei ki jai penriu mat ki wei par ki kenhun nyam ki badan hala ki jong ki jingai mentalai wat apo Meghalaya ru ngilayo i syai kedar bakir stang ban lek bor ban lek he ban thombor ban pen i ya kata ka jing khain bor ka jong ki apa pet ya ka jinglong jingban habaro ko wei kari India kini ki Hindu kin salia yanu ru nomar kiton kata ka jing kersan kata ka jing khain bor bar kata kedai ka jing ya teli jong ki kumta lada ka ni ka parti ka yorung ka po ki autonomous district council ka po jingma baha lada ni bishar ka jinglong ba ka ni ka BJP ka jupen i baro sikata kadu ya wai ngamut ban khang persya ni penting rai nga supen pawe ka jing so simet jonga ka hok ka jong pi phira ban jet lada pi iman hendrai omdan bala ban khang omdan bala ban turka re ka hok jong pi kum kinong snong jongka India hibur kawai haga bangi jet ya kinong me khamat tangkat tu gila pois ka pokot kum resibun ya kapor pada ka jing kersan jong pi Islam kabri un yang terang ngin saya syam pada ki video